Kublai shibon kani khubor kadai na khasifit menta sin pet ya jingjinrat ha North Eastern Hill University nihu ha kaba kajing persha kalapen kala ya karai jong kabor penyaj kajing persha kabaklan kalami na kanihu ta nehusu bat ka KSU halor karai jong kabor penyaj school ba manlet penlong ya ka executive council meeting kaba Chispa khandai pulai sha New Delhi. Kisamla pule bat kinong hikai ki persajur namar kani kadai ke jingpendot kesan kabam dan nongrim haba ke university kaman ya ke jingduna pisa kabajur. Kiba yaki kikeno ba ke jinglet penlong shabar jela kalong kaba khongpong ya ke jingbatha jong ke Ministry of Education bat kadai ke jingpersang jong Vice Chancellor Bola Songshuti Lajan Chisnam. Henry ka kubor so tunat kalong la pensange no ya ka jingyalang hadian ka jingmi patba jong kanihu bat ka KSU ban khang tala ya ka office ka VC ka jingpenlong ya ka executive council meeting ha Delhi kala sange no kani ka di ka jingjob ka baklan ya kisamla puli kinong hikai bat ka jingpenpaw ya ka jingkhoj jinglong suba ha ka jingpenyaj pisa người qua ban pengen mau khendiat ba habide ba ka jing pelong ni ka jing khi ka jongi ka dei bai lengba ba u professor umdor hi wong hi dalade ba hak tuk singi bang ilej kata hakani ka sautrik jong uni banai pamenta ilej kundugu yu ngim simlara gi media ndri ga i ka ba karai ka bang yo na u professor umdor kalong bai ba ni hi na kalyang jong university ngimla ban isu kinu ki notification ndri ka ban wara ya baro kisamla puli jong nek school ba hakani khlimat ka mamataru dei na university hi ka ba ai ya kata ka notification te kai ka ba pen ngulngo susu kolong ni ba hot mistu ba ka kai ka ba jia po ka university jong ka dei ling ba ka jing le akai jong ba ni su thu ba ngimla ban pengit ya usukla ndri kai ka ba ngulngo susu kolong ba menin ka janmit ngiyo man ya ka sithi tengi sngo ba ka don ka ka Selindat namar bah gini kisngi baladap komang itep i baro bagdai kisngi ki babun hi kisngi ki kisngi syuti nadu kisngi ba balang terter hadu kisngi thodieng te ngisngo bonong ba nakaliang jongi kaseng harangkat kani husu bat kumjuru kejing kersan jong ki baro kisamla pi kum kisamla puli kani skul ba haba kaliang kano siliang nyiru kum kaseng rangkat ka ni husu nginle ya kabadon kam khanang ba kum kini kijingja kinomora su apok skul ba jongi ndre kinwara diki wepat ki bala ban Wara jingmetoy ke school ong ba ki Central University kila ban pelong ki easy meeting within the campus ka bomot hapok campus te hendri ka basngo lengo bar ka basngo phlapat belai ba ya ki easy jong ka nihu ko ba ka campus ka don ba he kat kani ngidon sibun ki office ngidon sibun ki guest house bala ban pelong ki easy hendri belai chen namta ka easy hakani khat sau terik ya kata tingi ngimla banong ei hendri ngisngo tho i ki don ka to ni jing le kai apreng gini ka suki kum provisi yong bangini trelang bat ni inai kata ti kamon namta ki kena puli kani school ba hendai ka ba kai ka ba ngisngo banong ba hakani khlimat ba ka jingmi jong kata ka sithi lani ka jingpha ya kata ka notification iong ba kawan na ministry hendai ka ba sungulungo ba kumata ngimla ban priang namar ka ministry hi kan pha daga nyitho bat iru i pha daga jingtho su registrar lada dei ba nakaliang ka ministry ka pha daga deling ba ka telefon tingisngo banong ba i professor umdoru ide ban ong ya u registrar ba un kondok Profesor Shukla ubri bisi jongga nihu khobor ka basai ngi ko aban ong ba ka jing sha sitom ngi jongi ha ki tu ki khat rius ngi ka jing khi ka jongi ka sha thangan jongi kamdei ka ba tang chipang re khan rius ngi ngila tang kita ki nong yarap jong u ndre ngin ong dak basai ba ngi hi ngin ailat bat ngin yai persang la ibor beret ban tre sitom bat ban wara ka jing sok apo school ba ndre kai ka jing mut jong phi halor kani kajing penlut kesan bat kajing persya kabalawan ra ya kajing job penpawi la kajing mut ha ki comments ngin ya kendo biang la shai ha kawai pat ka khubor khublai shibu